Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U nongïalam ka seng National People Party, NPP, uba dei ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, u Bah Comingone Ymbon, ha ka sngi Thohdieng u la ong ba ka seng Voice of the People Party, VPP, kan ym jop wat tang kawei ruh ka seat ha kane ka election kaban wan sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. U Bah Comingone Ymbon u la ong, nga la ïohi ba ki VPP kin ym jop wat tang kawei ruh ka seat na Khasi Hills bad Jaintia Hills. Ka daw, nga tharai phi tip kham bha ban ïa nga. Nga la sakhi lyngba ki lad pathai khubor ba phi long pyrshah ïa ka seng VPP bad ki paidbah ruh ki long pyrshah ïa kane ka party VPP, u la ong shuh shuh. Nalor kata, u Bah Comingone Ymbon u la pynpaw ruh ïa ki jingsngewskhem ba ka NPP kan wan phai biang ha ka bor ha Khasi Hills bad Jaintia Hills hadien ki election sha ki ADC kaban long ha u snem u ban sa wan. U la ong ruh ba ka NPP kam kan ym ïakhun pyrshah ïa ka VPP, hynrei pyrshah ïa ka UDP, Congress bad BJP ha kane ka election kaban sa wan. Hynrei ïa mynta hi nga la ïohi ba ki paidbah ka jylla ki la ai ka rai sha ka party NPP kaba ïalam ïa ka sorkar MDA, bad nga tharai ha kane ka kynti kaba mynta ruh ka NPP kan wan phai biang ha ka election MDC, u la ong shuh shuh.